Phi ka long kumno ba wan sha kane jaka mynta? Oh, kane ka jaka te kaba best bad kaba. Namar kiba bun ki la tip. Ha. Ïa kane jaka namar kaba. Ha. Hello guys. Ngi mynta ngi la ïa wan shane sha Nongkhnum. Ka jaka ka dei ïa shane sha Nongkhnum. Bad ngi ïohi ngi dang poi tang shiteng lynti. Sa tang katto katne ngi la poi sha ka jaka. Peit ki lum ruh kiba itynnad. Peit ki jaka ruh kiba, oh, kiba i pyngngad bha. Te sa tang shiphang, arphang ngi la poi sha ka jaka kaba ngi la thmu ban leit. Te phin sa ïohi sa tang shiphang ngi la poi ha tu ka jaka mo. Lap. Tap phi ïohi ki kali ruh kiba ïa bun. Mar ka jaka ruh kaba mo, kaba itynnad. Te ngi la jan poi hangne. Bad ngi la poi. Te peit paralok ngi la poi mynta ha kane ka jaka kiba ngi la thmu ban leit mo. Te kane ka dei kata ka Nongkhnum area. Bad lada phi kwah ban kumno ba ka itynnad ne em kane ka jaka? Ani tip ngam pat dap ïa phi mynta ka long kumno. Te ki jaka ruh kiba itynnad bad ki briew ruh kiba ïa bun bha ban wan ha kane ka jaka. Te ngin ïa leit noh mynta shatei ka jaka kiba ngi la thmu ban wan mo. Phi sngew kumno bro ban wan ha kane ka sngi mynta? Nga sngew biang palat. Ha? Nga sngew biang palat. Sngew biang? Oi. Oh, ta, ta, ta. Ïa ngan leit siew shuwa kaba entry ngan sa pyni shibit. Ta, ta, ta. Phi ïohi ngi la poi sha kane ka jaka mynta mo. Te peit ka jaka ruh kaba itynnad wat la ka ba entry ruh ka mo kaba expensive ha tang ba ka ïahap ruh bad kane ka jaka. Te peit. Wow. Ka jaka ruh kaba ihun ha paralok. Te ki rider ruh peit kiba bun. Kine ki dei ki paralok kiba ïa wan lang bad ngi. Ngi ïa wan da ka squad. Peit kitai ki paralok kynthei ruh ki la ïa wan noh namar ki la wan kham shuwa mo ïa ngi. Te ngin leit shatei sha ba don katei ka thwei. Katei ka view ngi la jan poi mynta. Sa tang katto katne minit mo. Da ki minit bad ki second. Ngi la jan poi. Paralok ngi la poi ha kane ka jaka mynta. Kane ka dei ka Nongkhnum. Kaba ngi ïa tip baroh mo. Te paralok ka jait kaba shyrkhei bad kaba ma lada ngi leit shatei shapoh te kam long re mo paralok. Te ka view, kane ka dei kata ka view mo. Te peit paralok la poi sha kane ka view. Kati ka dei kata ka kshaid bad lada ngin leit kati ka long kaba ma. Hynrei tang kane ka dei kata ka jaka ba ngin shon dur. Kane ka dei kata ka jaka ban shon dur. Te peit paralok. Lada ngin leit hangti te ka long kaba ma. Te tang hangne. Tang hangne. Ka la dei ka jaka ba ngin shon dur ki paralok jong ngi. Te phi ïohi paralok. Lada phi kwah ban wan ha kane ka jaka, sngewbha ban wan sakhi hi da lade. Namar ka jaka ruh kaba best bad kaba itynnad. Sa wan mo paralok. Area ruh ki long kiba i shyrkhei shyrkhei ruh kata kata. Briew ruh ki ïa bun tang ba ki shu ïa don tang ki bar jylla mo, ki ïa don Khasi, ki ïa don tang ba dei iwei. Te nga mut kali jingkylli phi. Ka long kumno ba wan sha kane jaka mynta? Oh, kane ka jaka te kaba best bad kaba mo dak ki khun. Ba ngin wan kane ka jaka ba dang leit sha Ziro ka long kaba ma mo. Ngim lah ban leit sha poh namar ka jaka ruh kaba ma. Te paralok lah ban shu dur tang ne. Bad kane ka long ka view. Ba ngin shong bad kham tnat ha ka jaka. Te tang kumta paralok. Lada kwah ban paralok phi ïohi katai ka dei ka parking mo. Te peit kiba dang wan, ki dang wan, kiba la leit, ki dang la leit mo, ki paralok kiba wan kai hangne jaka ruh kiba bun. Bad ka jaka ruh kaba thiah bha. Te kane ka dei ka jaka kaba kham haneng. Bad kati ka dei ka jaka kaba kham harum mo paralok. Lada phi leit shatei sha ka dei ka, ka don ka kshaid kaba kham heh. Te mynta nga mut ban leit noh shatei sha parking. Te paralok. Hello. Phi sngew kumno ban wan kai shane ka jaka mo? Ani ka best palat kane jaka. Jaka te ka long kaba itynnad haduh katta katta. Ha, ha, ha. Te phi lah ban mo ban ai kawei ka jing ban kyntu kynpham ïa ki para ki bym pat tip ïa kane jaka mo? Ki bym pat tip namar phi lah ban batai ïa ka ki lad namar kiba bun ki la tip ïa kane jaka namar ka don ka jam mo. Ki Khasi. Mynta pat ki bun ki bar jylla kiba wan ha kane jaka. Tang ma ngi bad ar te ba nga ïa wan mynta ki free. Ba i ma kali ruh ba ïa bun. Bru ba bun ba tuid ba shatei shaneng katto katne. Ka jaka ka kham best na. Oh, kham best shatei mo? Shatei te kham best. Hangne ka shu long mula ba don kane jingkieng. Tang kumta hi kam. Shatei ka jaka kaba kham best mo paralok. Peit paralok, shatei ka jaka kaba kham best. Te kane ka dei ka jaka kaba mar shu poi lada ngi wan na thie na highway, national highway. Bad peit katei ka dei ka parking lot kaba ki kali ruh kiba thias. Te mynta ngi la dep ban ïaid nangne ka jaka baroh ngi la dep ban shon dur ban ïoh, te mynta ngi mut ban ïaleit noh. Te ngin leit noh shatei ka parking ba ngin ïaid noh mynta ban wan noh sha shnong. Paralok sa kynmaw ban ïa share ban ïa subscribe lem ïa ki video ba ngi la pynlait mo. Bad tang kane ki video ba ngi wan mynta te khublei shibun.